sim jing ruas tang mas kui nomor lai spa lai punyo. Lai spa lai punyo. Kawan bangu ban mali utrai lejonga tu ai kan mongket kum kawan jongi atrai alo jonga kawan jongi kan lo ladami mon tu ai kan lo kasih kawan banat kasur bakot yaga Aki menripele percaya lam yaga tumor bama Ku try ku kren aki adam hane kat noi balik kawan jong Hakan ka mas bakhuit tungin wanra ya baro kiching tumumba bha kichingi ngiduai nak banja ki bapang ki bastom ngiduai ru nak banja ki long kemi jong ka paris chingi ki badon hapadeng ka retreat ba play track and run Unte se ya kajing e kajing ku jungu halo jengki. Hakatung pa baru kun baru mensim bakoi. Amen. Kajing e jung try jingi u Jesus Christ. Kajing e u blay lamba kajing aslok jung mensim bakoi kindon barbar rengkat batpi. Rengkat batpi. Komen keparabi hau Jesus Christ menta kasngi ngirake ya kasngi buram jong obat lomios we nakat arngut ki apostol jong u Jesus berhabang ipe ya kajing im jong obat lomios ka gospel kam kren ka ba kam kraw shapang ju harela dang ipe ha ki history jong kabalang insalap ba yau laka hakashnong kana batkat kum unang tho yak history jong ki Kristan balak tip kerteng kum Eusebius uang ba Bartholomeus uwan hapo India henre ngimdon kata kejing pensyai ke ba kambania shipang jingwan jingu sya India badon kowe pat ki history ke baong Bau la syak penyap ha Armenia namar beli hang ne lalap ya ke relics jong u bat ha kacu kurkom ka we ke hospital ke balai kerteng ha kanam jong u Bartholomeus nre ke ba ngide ban kan mau ba man ke por ha bangira ke ya ka sngi buram jong ki apostol ka pen kan mau ngi ba kide kita ka nongrim jong ke jinge Kristan Kejinget kabau Jisu ula hikai haki laisnem ula benshet haki kat arngut kisenran kijengu. Dinak takadau kilong kanong rim jong kejinget Kristan. Lada kejinget jingi kala he lasan haduk kane kadina mar bale kejinget jong ki apostol kalong kabaklan. Bakane kejinget kabakalayo kila samyaka hakaleng saudong kaprothe. But nakini kat armut ki apostol kumba kat wengut ki kalalong ki martir jong kabalang. Daka chingkemen, daka chinget, daka chingi ke bakrau ki IT yela ka jong ka chingim na ka benta ka hima jong oblay. Hakane ka sngi habangira ke
ya kana kasngibrom jo Bartholomeus dengan pan ya ka jinga sai ka jingu na ka banta jingi iwe beiwe o Bartholomeus ude nongda jong kinong pang dengan pan ya ka jinga da ka jingu kamtame ka jinga sai ka jingu na ka banta ki ba pang ka bestam hari ing kisem ka jingi bad ya kitu ki ba ngila kular banduai ngin ngap jar shipor ngin khmiyit yala ka jong ka mensim ngin pan maap no try nak benta kilat kilat kam tame kitu ki kep jong ka jing im ka jingi ha ka ba gidon kata ka jing aratin ha ka jingi ka jingi ya ujisu ka baar dengan pan maap no try nak benta kitu kep jong ka jing im ka jingi ha ka bangi klet bangi don kam banya samlem ya kana ka jingi jong try ha ki we par dar bas ngau si la ka jang ki pop ki sang tingin ong nga pla how play badan bor bara bara phi ko men ko para balale pop shibone da ka ching prakat bada ki tin da ki kam bada ka ching le klet da ka ching le palat chinga da ka ching le palat chinga da ka ching le palat ba krau e chinga namar ka ta nga karpat e ka Maria ba khoi kabayesa testi ya ka ngel ba kerui khoi bada phi ko men ko para banduai na ka banta chinga how try blay chingi ublay badan bo baro unisne yangi badan dalama bikipop chingi unya lam yangi syaka chingim bam chikut amen try can rahu praise Long play, I ching ya.
sembah agamuramu Jengin ya dawai Jengin IT halakan kedewan kedepat ya kibapang bastam lang ba ka jingya sai jong Bartholomeus bakhoy Depan klan hangi ko try ka jingay Dakabau apostol Bartholomeus bakhoy ulas no nado danot hau kun jang me Bato ay balang ba ka jingirap ki jing duwai jinggu kabalang jang me kan kalalong kadak bat ka atiar jang ka jing penim ye ki jai penriu baro Daud try jing Jesus Christ kun jang me ubaim bat basan sya rengkat bat me haka jingalang ka we umen sim bakun ublay jinom la jinom Amen. Kacing puli nak kitab cing penpau. Uangel ulawan bat laong hanga. Ali ngan pen I hapi ya kanong lait kurim jong ukun lang brot. Bat ha umen sim uangel ulara arnga yanga sya ulumba. Uba jerong shibun. Bat ulapen I hanga ya kanong ba bakut ke Jerusalem. Kabawan hiar nabneng na ublay. Kabadon ya kaburom jong ublay. Kajing palang jong u kalakum umaw lenay bakodor tam kum umaw jasper ubasungu kum ka kristal kadon ya kakenro kabahe bat kabakenjang lembat ki khat ar kerdop ha ki kerdop laap da ki khat ar ngut ki angel pat halor jong ki kerdop latho e ki kerteng jong ki khat ar jat ki khun Israel Shapang mingi don lai teli ki kerdop, shapang shatei don lai teli ki kerdop, shapang shathi don lai teli ki kerdop, bat shapang sapngi don lai teli ki kerdop. Bat ka kenro jong kanong ba ka don kat ar teli ki mau nong rim, bat haki latho ye ki kat ar kerteng jong ki kat ar ngut ki apostol jong ukun lang brot. Kaktin jong utrai. Is kamu Ya boleh. Cuma kenombar Raspa Drepusau. Raspa Drepusau. Nyendruai naik duk kidukat kendai. Betul.
try undon rengkat bat phi ke jing pule na gospel bakhui kat kum uyanis Kau ram ame katrai. ha kaca kapor u Philip ulai kandu yau Nathaniel balaong hau ngila shem yau tau bau Moses ulatho ha ke kitab jang ka an bad yau ba kinong ya thulu paru kilatho u Jisu u bana Nazaret u kun jang Joseph u Nathaniel ulaong hau la ban mi kababha na Nazaret u Philip ulaong hau alewan batpit u Jisu la i yau Nathaniel bawan shu balaong shapang jengu hakmi o Israel bashisha hau ba omdon jing arsap u Nathaniel ulakali u kumno me itu yanga u Jisu la jubab shua bau Philip un khot epi men ba pidon hapo uding dembor ngalayo i yapi u Nathaniel ula paiktin ya u uang konong hikai melong ukun ublay melong usim ke Israel u Jisu la ong ho hato pingek dang namar banga ong happy banga la i yapi hapo ding dembor pin sei i yak ek ba kham kraw ban yakine baw la ong ho shisha nga ong happy pin sei i yak beneng kabapli mereka angel ublay bak yakiu yahiar halor ukun ubriu ka gospel jang utrai Jingara ya me grace. Gohmen ko parabi i how Jesus Christ dara pilayas ngob haya gospel kakarteng Bartholomeus kami hanray ko ong Nathaniel baladangi pulepat ya kesenap ti gospel ke gospel jong Lukas ke gospel jong Markus ke gospel jong Matius ke keren Shipang jong Bartholomeus kabamot ha gospel jong Yohanes uai ke kerteng Nathaniel bad ha kesenap ti gospel ki ai ke kerteng Bartholomeus kabamot Nathaniel bad Bartholomeus kamot ya uju ubriu bar hak nega sengi habangira ke ya kanega sengi borom jong u Bartholomeus akwa ban ya phliu jumur api bat kuwi ka benta jong kanega gospel ka bangin don kam ban puson na ka benta yalade shimet ngiba u Nathaniel hak baneng kong don kata kacingtip kabati kena yau Jisu barhaba u Philip uang ngala haba u Philip uang ngala shem ya yau tau briu ya ubalatho ha kitab jong Moses ya ubalatho ya ha kitab jong ki an ubade u Jisu uba Nazaret uang hato don kebabhamo kaban mi napo Nazaret hato don kebabhamo ban mi hapo Nazaret bat haba ulawan ban yakendo yau Jisu bat kene kentin kabau keli yau Jisu kumno pitip yanga Nathaniel lese hakne kapor upusan halade ngam jui i yau Jisu menoro ngatip yau Jisu langba jong Philip kumno utip ya yanga kabar
Kan mau ba shua bon wan ban ya kendo yau Jisu. U Bartholomeus uladon kita ka jing bem sui nyau ya ka Nazaret. Wang don mo ka babha ban mi Nazaret. Namar le sekat kum ka jing perkhat ka jing u. Ba yau Mesia de ban ka hapo Bethlehem. Le se don kata ka jing tip ka bapaka. Ba yau Jisu lakha hapo Bethlehem hadin kata kilai sa no hapo Nazaret. Lesa kan kata ka jing puson ka banengkong wa Bartholomeus udon habau Jisu habau keli kumno pitip yenga. Kabaar kabanta ka bakham jeliu ka ba lese ka banwanra ka jing puson ha u Bartholomeus kade kane. Lese one u Jisu utip ya ka jing perkhat ka jenga. Lese one u Jisu utip ya ka jing kwa ka jenga. Lese one u Jisu utip ya ka jing im jenga ka baladep ke ka bangala im menshua u Jisu utip yenga dena kata kadau u khot yenga dena kata dau u khot yenga kohmen kapara bait hau Jisu Christ lese kene kata ka ju ka cingkeli ka bangidon kam ban keli alade kabangi don kam ban keli alade habang iwan ban ya kendo yau Jisu. Kumno pi itu yenga. U Jisu klempep utip ya kacing perkat ke jengi. Utip kumnong im ya kata kacing long kelong ke jengi. Ya kata kacing ke bang ya kendo. Ha kacing im jengi ke baman la kesengi. Ha kasam sispa lai bekendai ke ong. Piyit yenga. Pitu yenga, pitip kumnong asyong, pitip kumnong ayeng, pitip sheeng alik, barok kacing im ke jenga, pitip nadong shedong. Kasam sispa live kandai, kapan kan mau ngi, bau try utip nadong shedong, ya kacing im, ya kalek kawang, kasyong kacingi, hakano kabenta jong kacing im ke jengi, utry utip bat uitho. Pada gospel mentakas ngi, kapen sisya ngi, bau Jisu utip nadong shedong sepang jeng u Bartholomeus. Utip ya kacing im jeng u ke baladep. Utip ya kacing im jeng u ke bamenta. Bar utip ya kacing im jeng u ke banwan lasyai. Ka gospel mentakas ngi ka pensisya yangi ya kane kacing ong jong u Jisu. U Jisu la jubab shua ben khod epi ngala epi hapo uding dambor. Kabamut u Jisu utip ya kacing im kabaladep jong u Bartholomeus. Baka cing im kabamenta kabau Jisu utip uang hakmi u Israel u basisya haba omdon kacing arsap. Kabamenta jong u Bartholomeus ude ubri u omdon kata kacing arsap. Baka cing im kalawe u Jisu ang kumno pin sei ya ka beneng ka bapli bari ka angel ublay kibaya kiu ya hiar halor ukun ubrio kini kita ki lai benta jong ka cing im jong u Bartholomeus ka bau Jisu u itu ka baladep ka bamenta bat ke ban sajia hau Bartholomeus hakisngi ban sawan mentangila ban keli halade kumno u Jisu ula banle ya kanekakam hakaching im jong u Bartholomeus. Kade namar bau Bartholomeus ukloy banwan habau Philip uang alewan batpit. Alewan batpit. Ladau Bartholomeus kernga kakli loong ladau uang ngamtre ban ya kendu yau Jisu. Hoi ladon kata ke jingbem sunyau ya ka Nazaret. Lese uang ayu Jisu le nak benta jenga. Hari haba uyok sengau ya ka jingkot jong Philip. Haba upiang sengau bahaya ka jingkot jong Philip. Kaboang ale wan ban pej. U Jisu usdang banle ka kampala na ka benta jengu. Baro ngiyok ya kata ka jingkot sengau bah ban wan syau Jisu. Ban shani ho, ban nget ho, ban IT lade ho, ya ka jingim ya ka ying ka sem ka jengi. U Jisu utip nadong shedong syapang jengi. Henry ladang ong halade ngam tre banwan
Jisu unom la ban le e na ka banta jingi ka parsi jong kun balaja Jisu utip bau kun udon she jingai le se ha ta ka jing jar ka ba khrau hari pa uklem le wadio namar bali ukun udon kam ban sngo thu bau don kam yok pa ha ka jing im ka jengo udon kam yok pa ha ka jing im ka jengo ko men ko para ha ka ne ka mas ba khoi tungin pen kan mau yelade bau Jisu u ithu yanga u ithu ya ka jing im jenga ka baladem u ithu ya ka jing im jenga ka ba manta u tip ke e ka ban sajenga la shai la sisngi kabar hatunga klon em ban wan sha u Jisu banai u ya ta ka jing shenia ka chinga ban thelut ya ka ta ke e ka jing jinjar ka banga don ho baladang le ka ne un sai nga ya ka ta ka jing e ke jing kor khu ka chang o tungin pan ya ka ne ka jing e ka jing u ha ka ne ka mas ba khut kham tam ai balang ba ka jing sai jong Bartholomeus ba khut ngin yo ya ka jing e ke jing kor khu kham tam e bangin la ban wan ban pe yo dry ha ka jing im jingi ka ba man la ka sngi eni ro yo Jesus Christ Junam lai junam. Amen. Singap hayeng ke jing pla ka jing e jing ke apostol nga ngai oblei pa bran bor ro nong thao ka bedeng khandeu but how Jesus Christ kumbam rwe chingu Try jingi ya bala ko nam sim ko ya bala kha na kamara tasty washa leben hapo pontus pilatus Lasana pnayu liab letebu Yeh shibal ki lai pad bayap Akiu shabneng shang shakaman blake pabran bor Nang tawan padan bisyak bim bak bayap Ngai ngai hauman simakut Hakabalang katolik bakut Hakajing sukut Hakajing maapop Hakajing pak kadok Hakajing imbang cikut Amen. Lai spa nhiều puntai. To the wai ko men ko para baka ne kachingkia chinga bachang pi kalong ba priang hun hakmat ublei ukpa badan bor baro rom ka ting chingu kiching menjoy ngi ba balang ku chingu baro pawe kat ba ngira kebiang ya kasngi buram u Bartholomeus bakut ko try ngi karpat bangin yo ya kaching yarap chang me
da ka jing ya sai lem jong apostol ubah ka buram jong u ngiwan ra hame ya kane ka jing kinya ka jing ya ro ngi pan ya kane dau Chris utrai jongi Amen. utrai undon ringkat bat phi Tegentiu yala kidonon. Dear you shall try. Tungina ingu yo try kan rat ublay jungi. Kasong hokbat kade. Da shisha kalang basyang hok bat kabade. Kadai ti jungi baka ching penim yangi. Hamal la kapor baka ceka bana ingu yame. Ko kan rat ko kpa bakhoy. Ko blay badan bot bat bam jikut. Nama balong nang ap lang brot bam jikut. Obam ino yala kan hon lang brot. Hanai lang ba ki apostol balakar ko. Mesyarai bat yadai ka barabor. Knang ba ansan syar ka. Da kitu kicu kinong yalam. Ya ki ba melak thong balong kinong syarai. Ki ban yalam yaka hakarting jong ukun jong me. Bat namar kata. Rengkat bat ki angel bat ki ar kangel. Ki ket sim bat ki hima. Bat baro ki pai belin bat ki bo jong ka beneng. Ngirwai ka cingirwai ro yame. Bat ngipen bena klem sange. Umaku, umaku, utrai regiba, Nekberdesa wanaka Buram jong me. Hosanna, Hosanna. Don't why you play shot strong. Hosanna, you play Roh you bawan agak keteng utrai neng pertesa wanaga buram jong me. Hosanna, Hosanna. Don't why you play shot strong. Hosanna, you play you know. Da shisha melong bakut ke try katame jang ka jingkui baro. Namar katangi karpat yame. Depan kut pen kentang yakini ki jing terwa jangi. Da ka bapa yo men sim jang me. Kum jer halo jangki. Bakin kalalong yangi. Kamet bat kasnam jang try jangi uji sukris. Hakapo baladino yo. Badala ka mon singong baha. Ula pediang ya ka jing sya shitam. Ula shim yakpo. Badaka baay ngo yame. Ula kedia yo. Bala ay halaki senran uang. To shim. Batobam. Nakane pibaro. Namakane kalong kamet jenga. Ya kabaan ay ti. Nakabenta jang pi. Hagaju kerukam andal ala yabam ula shim yakuri badak baango biang yame ula aya ka halaki senran uang to shim batodi nakane pibaro namakane kalong ka kuri jang kasnam janga jang ka jutang batmai batbam jikut ya kabaan penmi nakabanta jang pi bat nakabenta ki babon. Nakabenta ka map ya ki pop. Tole ya kane ban kan mau yanga. Ka ching maya chang ka ching Kata sin
up jong me go try Tad hanu Namar kata ngi ke bapan menta ya kacing ya ba kacing mi pa cinggu ngi terwa me go try ku chong kacing im badia khuri chong kacing pendim ngi dai ngoi dem nama mala nyeo ngi ke babit banye hakmat chong me bat ban syakri me dak bas ngorit ngi karpa me bangi ke bayo benta hakamet bakasnamu kris ngi long ke bala penyet li ka we da umen sim bakhoy Tekan mau ko try ka balang jang me ka bala priang hasatlak ka pertei. Batu penjenai ka hakachingi ringkat batu Francis ukpa ba khu jingi. U Wilbert Marwin wa u bishop jingi bat baro ke lengdo. Tekan mau lem ro ke men ki para shinrang bat kentei ki bala thia da ka kermen ka chingmi pat. Badia baro ki bala klat no ka jing snei jang me. To pediang ki sya ka jing shai ka khamat jang me. Tu isne yang ibaro ngi karpat ya me barangkat bakamare tes si bakuk akmi jong blai o Joseph bakut ukurim jangka ki apostol bakut bat baro kirikoi ki bala pensngau bahai me pateng la pateng ngi long ka bibit banyo pentalem ha ka ching im bam chikut bat bangin yero bat pundon boram ya me dau kun jong me uji sukris Da ulam badu bat hau kalong hameu blake pa badan bor ha ka jingalong ka wein chung men simba kun barok buram ba ka jingaro jiu nam la jiu nam Kumbala hukum yang ngi da onong penim, bat kumbala hika ngi da kaktin belai ngi not ban ong. Kokpa cengi, kalong kamon ceng me ha kendeu kumbaha beneng. Tuai ngi menta kacing bam cengi ke bahada kasengi, batema bengi kerengkang cengi. Kumbangi rungi ma biki balik seniu yang ngi, wad dalam ngi sya kacing pensyoy. Henry tu pelai ngi nak bas sniu. Tu pelai ngi kerpat ko try nak jing sniu baro. Hak jing sebun jong me tu ai jing suk jing san hak sngi jengi. Kenang bada ka jing rap ka jing snei jong me ngin lai baro bo nak pop. Bangin yo jing yada nak jing jenjar baro. Kat bangi dang akmi lanti ka jing kermen bakhoi. Baka jing wan pat jong nong penim jengi uji sukris. Namar kecumi kalong kaima, kecumi kabur kaburom, cinam la cinam. Ko try Jesus Christ, me belong hak apostol jong me. Ka jing suk nga I happy, ka jing suk jenga nga I happy. Wat pe ki pop ki sang jengi, hanre ka jing ngai jang ka balang jong me. Bar hak jing sbun jong me to I ka jing suk, bar ka jing atli ka we kat kum ka mon jong me. Ma me ba im ba basen sha junam la junam. Amen. Ka jing suk utrai kan dan barbor rengkat bat pi. Ringka bat firu. Toi terwai kada ka jing suk iwe ha iwe pat. Oh
Hakmi ukulang brot jeng ublay. Hakmi ubakin no ikipop jang kaperthe. Suk mangibaro kibala syakot syak jing kawai jang ukun lang brot. Ko katrat mo pasang pau mo ko yeng tira. Yeso ta ye sim tira yahi.
Ngiroi me ko Jisu. Ngiroi me ko Jisu. Ngiroi me ko Jisu. Ngiroi me ko Jisu. Ngisngango e me ko Jisu. Ngisngango e me ko Jisu. Ngisngango e me ko Jisu. Ngi je me ko Jisu. Ngi je me ko Jisu. Ngi je me ko Jisu. Jongin ya dawai. Ngi gibarake ya kasngi buram. Jong apostol Bartholomeus bakut. Ngilaya bam yasib ya kasenjat. Jong ka jingsius pa bam jikut kotrai. Bangkerpat. Bakan longangi ka jingyarap. Nak banta ka jingim ka bamanta. Badro. Nak banta ka jingim ka balaway. Ngipan ni kane daw Chris utrai jengi. Amen. Utrai undon ringkat bat pi. Kabat hiru. Ublay badan bod baro. Unker ku kerdo epi. Ukpa ukun bat umensim bakoy. Amen. Kilisuk it bat syakri utrai da kacing im jang pi. Isangu yau blay. Number R spa kendai po. Amen. Enyoro utrai Yesus Kristus. Amen.